Ko padba, yar na ke jinglik par pathar, nang makwan ra, ia ke jingkhuid jingsuba, barka jingkhuid jingkhia, hak esnong ka thau ka jongpi. Dang don hadu kini kisngi ki bamenta, ki longying bat kisnong, ki bampadon, ye ki bam na kapantai la de shimet, kata ka di kapan kana, lane ka jakalit bar, jongpi, ki nogilam snong ki di banapit benia, baha bat buk baha, ye ki kendon yung ka snong, kanang makraman ra, ye ka jingkata ye ka kot kikia, haka met brio, ki longying masemru, kini ban kia rai dam, ban lit bar pathar, namar ka ni ka long ka usniu. Kumtang ya wer ya pigi padba, ban nimdom lit shabar pathar, sikilum kiwa namar ka ni ka wanra, di ka jingpang jingsitom, kum ka pritan hiar, bat kiwi de. Ladang lit bar pathar, uskan terjong, ulit cika tu ka jobo jompi, wan boy saya ka bam ka di. Hai kasem, kamtam hai ki nong kendong, kim juda sumar ha, ye ki jingbam jingdi. Longi longsem, ki deban pikir bahai kene, kalit syabar pathar, isnomru ki deban dapet ngor ha, haba piyo jiklum yin ki badan pumai, lada kim padon shwa, ye ka toilet, lane ka jagalit bar, ombit bakin sa hangta. Kenang makan manra ike jingkhuid, ike para marjan para marpa, bat ike sinom hi baru kawei. Don lese ki longying ki bom don kalat banyo ike jakak lit bar kababha. Hendrei kidei ban suti shwa, daka thliew, satap di kiding si jerong. Kum ki temporary toilet, sipor, hadin da pilayo kalat. Sasna da kapakampa, kata, kadei ka papanlat, nake jinglit par pathar shalub shawa. Ko padba, yar nake jinglit par pathar, nang makwan ra, ia ke jingkhuid jingsuba, barka jingkhuid jingkhia, hak esnong ka thau ka jongpi, kublai sikun.